Kyrteng nga dei Julio D Nongrum. Nga dei na Shillong Commerce College. Bad nga shim ïa kane ka for the motion ha kane ka lynti rel ha Ri Lum Khasi Jaiñtia. Te shaphang ïa kane nga shim khnang ba ka dei ka jingkyrkhu, ka dei ha ka jingleit jingwan. Kan suk ïa ki briew ba ki wan na shabar na shapoh ruh ba kin suk, kin wan ha ka pynsuk ïa ki hi. Bad ïa kane ka lah dei ha ka kam lajong, ka business jong ki, lane ka leit ka wan ha ka pynleit class kum ki khynnah students, dei ba sah jngai. Lane da dei ha ka por ba da jngai ki jaka ruh phi donkam kum kine ki lynti rel, railways. Te da dei ha ka kam business kam lajong, phi lah, ki don ki briew ba kwah ban expand jong ki ka kam ei. Te ki lah ban pynïarap ïa ki ba kin buh kiwei kiwei ki dukan, ki enterprises jong ki ba kin suk hi ha kawei ka liang. Ban pynsyriem kawei pat, ban compare ïa kine ki lynti jong ki ba ïaid taxi, ki ar shaka, saw shaka. Ki ruh ki jynjar namar ba mynta ki traffic ruh ki don ka jingblock, kata ruh ka jynjar hi. Next point pat ka dei shaphang ba balei ka lynti rel ka suk. Ka suk namar ba ka don ka jingdon ka kham myntoi kawei ban pynkhreh, ban pynriti, ka ban organize kawei. Bad ki lah ban shaniah ha ki namar ba kim dei ba ki long ka por jong ki ka biang beit, phi la ai beit exactly 10 baje phi hap leit hangto ka por, ki la ai, ki la wan, pynpoi kata baje thik pa thik. Namar kim da shim re, kin shim por ruh shim tang less than, ong ha lynti jaka ba jngai, kam da shim bun por. Khamtam ki briew ruh mynta shu ba kin ong ïa, oh, mynta jinglong traffic ei ka jynjar. Mynta ruh, oh, taxi ruh ni block. Shong hangto katno minit. Haduh teng teng 30 minit ruh ka la shim por. Tang poi ha ïing ruh da dep mai class. Haduh shi kynta ruh da poi ha ïing pat ong shah mai, ong balei poi slem. Oh, balei. Ong ba don traffic te. Ong lem no. Ban sa hap ïaid rakjat teng teng ban poi wan, ban ïa ka taxi. Te nga ong sa kane ka lynti rel pat, da phi shna ïa kine ruh ki la kham tad. Bad kim long kynrei kawei. Ban kine ki taxi ei ki shim por kawei ruh, ban ngi i mynta ruh Rapido ruh ki la shim ïa u ma, ki kham rem ruh kawei, ban ki taxi ruh kawei. Next point pat ka dei kin suk ban don, ban lah ban poi ha ka jaka kloi na kiwei sha kiwei ki lum Khasi bad Jaiñtia. Next point pat dei la bun pat ki lynti rel ki lah ban wanrah jingsuk pynduna lynti ban shim ki lynti kali. Compare kine mynta ruh ki dei ba ngi lah ban Kin suk kawei namar ba da ki briew ki shaniah ha kane kan wan hi ka jingsuk jong ki ha ka lynti, ha ka kam, ha ka leit ka wan bad kiwei kiwei ter ter. Ba ong haduh 45 ngut, 45% ki kwah ïa kane ka lynti rel. Te nga long, nga wan ïa kane ka for and motion ba donkam hi ïa kane namar ba ngi suk kawei ka liang bad ngi donkam ban ïa long lang ban ïa long ïa u in this motion. Te ïa kane da don jynjar ruh pynsngewthuh hapdeng ki briew, sngewthuh lang bad ngi lah ban suk saiñ ha ka ri ka jong jong. Thank you.